Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kamaution Road Youth Movement hapo kajingelam jong ba Shem Renyau kum u President bat u pendap Wanyang kum u General Secretary lalit yakandu yau SDO Civil Subdivision Maution Road Bandawa banweng no shwai kinong tre casual kibashuthong sop na do snam arajar khat pra klem dapen banapat ba kini kinong kit kam kilo ongru banang ni shakman Dewan pen banapat ba lada don kinu ki kam ki balat hapo jong Maution Road Civil Subdivision bat ban mang kerpangi ki puas balat na kabenta ki beduna department Syuk la ongru bahaka jinglet yakandu yau SDO Civil na kalyang jong u Ula kular ban penapat ba nang ni syakman da ka bawa ki jing pen bana lani ki notice jong ki tenat trai kam bapher ka sarkar de ka thong ka banangkong ka bangi ya kren badu tolong ba ngila keli ngila tuat jemut ba ki don kat nungut ki batrai kontraktual lani casual po jong ka subdivision ya tu yangi ba ki don hadu rengut ki wages te na kaliang jongi kum ka seng ngila dawa na u ba la kumno udai ban pernah pajba hadin balakut kane ga jingtre jongki khnang bagi kun samla jong ka dong ka than ban jong mo churut kin yo kalan ban yakni lane bagi yo ka kam ka jam kumbalong menta ikun samla po jong mo churut ki ba nang lastat ki bun ba tien rei hakani kendu jongi nakapor ki pen pau ba kila du mensim bat kila du jingkermen ban tengi ki pule joki amar ba kam don su kano ka advertisement la don kinu ikam berit ke baria hapo jongani garong thai te na kaliang jongi isko tu shai bat ngilap shai ba don ka jing thu kam sop hapo jongani ka office da ki brio ki balor ki bakam yale dei kum kinong mi kman badai tang kita ki badan ka first list jongki ki bayo batrai hapo jong kani ka office tikani ka ta sibun nagamta ki kun samla jong Maution Road yakta sibun namta ka hok jong wei ubadai hok ban yo ya ka kam ka jam ti nang nei chakman u badai pej ya kani ka civil subdivision SDO menta u usar thaba u yathu badu la krenshai ba kinsa penmi kajing penna haman laga prap kandai ski endala kut katem jong kini ki wages kalong ka khobor ka snokmen nam ta ki kun samla jong ka Maution Road te nyimpat kut tang hangni abangi tre kani ka kam ngin salek ru sheki wei ki office tre kam tu dan hapo jong kani ka Maution Road kuma block CNRD Maution Road nang ta ki forest department bat ki wei ki badan ki department paper kalong ka khobor ka snokmen nam ta ki kun samla jong ka Maution Road te nyimpat kut tang hangni abangi tre kani ka kam ngin salek ru sheki wei ki office tre kam tu dan hapo jong kani ka Maution Road kuma block CNRD Maution Road nang ta ki forest department bat ki wei ki badan ki department paper hapo jong kani ka Maution Road ngin sang yai budin bat ngin dawai ka hok bagi kun samla yang Maution Road kinam du ya laga jong ka hok ni bakin yo kalat ni ka opportunity apdeng jongi pui baro kum ji kun samla ibala nang lastan ko jong ni ka dom ka thai te kuble shibun kini kidei ki kerwo ki bangi pha chau pajba nong chong jong Maution Road ba to ngine trelang khrang bangin la ban yo ya laga jong ka hok bat bangin yai dawa bat bangin yai trei nakapor syakpor bat bangin penrem bat ngin penrem jubor ya kajing tung kam sop lada kalong nakaliang jong yau MLA ni yaki ofisaru habikile kanu ka pasneu nang nei syakmat ngidei ban long ki bastan bat ngin long ki basyamphang kumno bangin jet ya kinong yalam la kalong kanu mata kublai shibut Slam Maution Road Youth Movement Slam ka Maution Road berkikut samla ka Maution Road bangin nang ya thir ya tai kam jam kublai shibut